kum sibenta ban kham sngo tana tong ne phai khindet Shaphang jong ka Jing tip Shaphang jong ga ka FIFA World Cup kabalas dang nadu snam sejar khandai spa alai pho hadu mataus nam ar hajar ar pho hunru kane kade ka Jing tip Shaphang jong ka World Cup ya ka Jubab jong gi jingli ngan sa ai hadin ar pho sau kanta kumta khlam da pan jiarap nangno sngo ha ban Jubab ye gi shipho tuli ki jingli daga ba phan tho ru ye gi ta ki Jubab ki jong phi hapo jong ka comment session kini ki shipho tuli ki jingli kilong kumne ka jingli ka ban ningkong ga long ba nadu usnam sejar khandai spa alai pho ya ka World Cup lasdang kat no sin ya ka World Cup lala ban penlong hadu menta A R for sin B R for sin C R for sin ka jingli ka ba ar galong urang yele kai World Cup uba khenna tam ha ka history jong ka World Cup ude A Unarman Whiteside B Manuel Etu C Femi Opa Bumi ka jingli ka balai galong urang yele kai ubala yo tap goal ningkong tam ha ka FIFA World Cup A Ubar Chi Napo Jongri USA B Lucian Lauren Napo Jongri France C Pri Guinho Napo Jongri Brazil ka jingli ka basaw golong urang yelekai World Cup ubas tatam ha ka jingyo ban thap ye ka goal A Enes Lehar B Vakla Masek C Hakan Sukur ka jingli ka basan golong urang yelekai uba hes nam tam baro ha ka ka World Cup jong tau snap ar hazar ar hunru A Guillermo Ocho B Great Garden C Cristiano Ronaldo ka jingli ka banru ka A ka ri ka bompat judu ban rung World Cup watang season ru hadu menta A ka Argentina B ka Brazil C ka Germany ka jingli ka banyo ka A ka ri ka bla penlong World Cup buntam ha ka perthai hadu menta A ka Brazil B ka Mexico C ka Germany ka jingli ka pra urang yelekai football uba temmentam ha ka history jong ka World Cup hadu menta A Roger Milla jongri Cameroon B Fayat Mondragon jongri Colombia C Esam El Hadri jongri Egypt ka jingli ka bakhandai galong urang yelekai ubli yelekai buntam ha ka World Cup A Miroslav Klose jong ka Germany B Lionel Messi jong ka Argentina C Lothar Matthäus jongri Germany ka jingli ka khadu bat ka shipho galong ka A ka ri ka ritam ha ka perthai ka bala yo ru ban rung sha ga ka World Cup jong to snam ar hajar ar phun ru A ka New Zealand B ka Cape Verde C ka Curacao kumta snobha ban Jubab ye gi jingli baro hapo jong ka comment session but hadin ar phoso kanta ngan sa aya baro ki Jubab ki badai jong gi shipho tuli ki jingli kumta bat lada phi sngotanat ya gi ki jingin tip Shaphang jong ka World Cup snobha sa like but comment hapo jong ni ka video khublai sibun tat hadu bikindu haga wipat ka video